sengatu hangne bapleng une unong ikmat ubangi ngijit udai unong ikmat badon lagi jong ke cinggit klik te kublai subun bat ni priang su bahai phi bat ngin sayo e cingkren ke jong sibet bat ni kerman scam bagi bapin sopun sengau kan penhun yangi upai pa jong kana long song snong jong kani ka dong ka thai hi bor goi om dai tang jong kana mando dan dai jong baro kani ka dong ka thai ke area jong ni hangne nang kumklet yando yelo bor priang sobha kalai thambun sigita ki bang atlet ngapriang subha ya phi pan ngakerman scam bagan ka program jungi kan yai baik yai renti degre ka por kum ka jing priang subha bat ka jing priang burom ya i emle we jungi bat ya i MDC barakat ki roba ngakerpat ya sing samla jeng snam bakin siyo ban penpau ya dak jong ka jing priang subha da bakin yo ban tundeng i bukir kat ba ka jing ai subha ya yang beli beli jengi dengan kerpat ya ki thot jangan sing samla shnam bikin subha balwan shakmat ban sim ya gani gabenta. Welcome song na ke lagi kena school jong kanong mendo press LP school. Leo sada bala ai ka pang ban kren ha ni ka por ka bam ta ngai kuble kham tam yo pasor bode ha ni ka sai jno ni ko ni da ki long kwi ki reorang ba ki khna school ba ki nong ki tam ki badan lang hangni man ta po panda ngla banda ai ka teng wui Akung karukom uno bakam hajar ni hablek ha kata
Tewei tahu kam hajrong, udai tahu yang mulai kam tam, ba ulayo do ya kata kam minister teh, kam disu ba ong yang ngai ya yang disilai jadi, ngasu benar ba kadang apa mendo ngawan dang step, dapo hendo sapun yang ngah. Sa PHC no ya kan ka subsentar jong ko shopping. Nam ta ketika PHC kan long ka ba jom bat kan long ka ba urlong.